Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kashnong nong lu kalong kaway na kishnong kabadon hakandong jong ka Southwest Khasi Hills District. Kani kashnong kadon sharum kashnong wa kaji bat klang dilan kabahap hapo kahima langrins imshib bat kabajngai kumba san pinyo kilometer AA na mau kerwan. Wat la kani kashnong kalong shakandong jong ka district hanray kani kashnong kalong kabarius pa hagajing itanat kamay maryang hakajing don yikilum kiwa kikshat ba itanan ki krem ki kro ki riat ki ram ki mau bena bat ki mau ki ba phla hak bau blei nong bu nong thau la bu kerpang ha kini kejaka Hagan ni kasnong nginlap ya kaway ka kram ka ba itanat ka ba kerteng ka kram langlu pat kat kum gajing thu kita men hendai ya thu ba hagan ni ka kram menchwa ka shaddan ka dingiem langlu bat kimrat kimrengru ki juwan mendi ya ka omlu na kani ka kram pat dei na kani ka kram ban sayo ya ka kerteng snong nonglu jong ni ka krem ka don ru wi ka kshat wa itanat bha ringkat bat ka thwei hakan ni ka por ni puai hakan ni jaka hakan ni ka krem ka itanat idon di kshat ki itanat nang ta ka don ka thwei ka itanat nang ta ka don ka kini ki jingele kai ka itanat ki bala ai le ka me mariang ni namar ka ta na ka liang ka jongi kum ka snong kani ka krem ka don ha po snong nong mlu Southwest Khasi Hills Namar kata nak kalian ngajengi kum kesnong, bat rengkat bat try jo ke jaka, nera rengkat ha ke por ni kwa ba di bos sorkar kenyerap ini bangin pen bahaya ke jaka, bat ba ke jaka kan long ruka, jaka pecai na ke benta, jong baru tibadai po jong ke district bat tam tibadai na po jong ke India ke jengi kinwan bat pec ke jaka namar kani jaka ke jaka ka ba ikanat tam ha ke dong ka area ka tong amtang kata hagani kasnong ki don ru ki mau ki ba wandur ha ka dor jong ki ling ka ba ka mei maryang kala pen wandur ya ka handrei ka ba ngosi ka long ba kini ki mau ling menta na ka daw ka jingbam sumar ila sedang banjat ban prah kani ka jaka kum ini mau balak jot kena kalian ka jongi kwa balak kum no uni mau bangin yo ban pen bahapat yai ba ni ngin lek no da ke simen de nomor kata na kalian ka jongi kwa bangin pen bahaya ka na ka benta uni jaka bat nang ta sa kaniru pait kala jot kum ni de na kalian ka jongi kum ka snong ngi kwa ba la kum no ngin pen bha ya kini ki jaka Nakta nakani ngidon sakani ka boypak. Namar kata hakabay day bakani ru baik kumni kala jot kumni. Ye nakaliang nga jongi kum kasnong ngikwa bangin pan bahaya kiniki ya kani ka jaka. Nalor kini ki mau lieng ki don ru ki mau ki ba yasriem bat ki do nut ki baju khat ki mau do nut. Bat ya kini ki mau la ban yu ibha ka por tlang ha ka por baduna Nalor kini hagani kasnong ki don ru shibon teli ki mau benna ki ba itanan. Kiba ki temen hendai ki ju shong ja thad hala ka por ki let yo let hat hendai ka basngosi kini ki mau ja thad mentaru kila sedang banjat ban prah amtang ki jing thau phla ni ka snong ka don ru ye ki jaka jungok kai ki ba itanan bat na ni ka jaka jungok kai la ban yu i kendiang nya ka Bangladesh ka snong nong na ngunrau bat kiwe hapo kani ka jaka jongok kai ka don ru kshat tau leng bat le si la da kitanan jongok kai per thai kin shem khya ya kani ka jaka
anak benang ka way ni kijaka jungok kai wa itanat tam Southwest Khasi Hills District. Kumtana kanyang gibor paniat nung nadu sordar, upis yong, baruba bisyang diar, lembat kitraja ka, kida ang nut ban pelong ni kisnong kum ka way ni kijaka jungok kai hapo ka district. Kani ka mauling ke badan hangi po snong nong mlu namar kata kani ka mauling ke balak don nadu menswa ki nadu bau bleu la thau ya kani ka jaka kalong ba la don lupa bet kumni tenres ngausi ba nadu ki long swa ki menswa ki jongi ki la penjot penprano ya kani ka mau kam da wandur bhasu tenre na kaliang ka jongi kum ka snong mentang ngikwa bala kumno ngikwa bangin repair biang ya kani bat ngin sim biang ki mau ki bala jot la pra kumni ba ngin pen bahapat ya ka hadu ba kandalong biang kum ka dur jong kaling hi kum ba ublei labu tinamar kata na kaliang ka jongi kum ka snong ngikwa bangin pen bahaya kani ka jaka te na kaliang ka jongi ngikwa la kumno ki bor sarkar nang ta khamtam nak banta kani ki skim ki beper mentak badan po kani ka jala ka jungi khamtam nak tanat jong ka tourist department ni kwa ba kin ai jing rap yang ni bangin pen bhai kani ka jaka bat kani ka jaka ka jungi kan long ka wei ni ki tourist ki ba pau nam tam ha kani ka jala me kalaya ka jungi namar ngitip sai ba bat nakaliang ka jonga kum usodar jo kani ka snong nomlu ngala yat katuk ani ki jaka ki badai ki tourist ki bala dap sna ki bala dap panbha tenrei kom kini ka jaka ka jongi kamdon ki jaka ka bha kat hadu kan ni tenamar kata na kaliang ka jongi kwa bala kumno ngiru ngin pankiu ya ka tanat tourist ha ka area ka jongi tena kaliang ka jongi kwa bangin la kumta tang kani nadu ka krem ki bangila don nangta ki mau ki balong ki tolong mau ki bala ublei ula bu ki balong ki babun ki jaka te nakaliang ka jongi ngi kwa bangin pan bha ya ki ni ki jaka khnang ba kani ka jaka ka jongi kan long ka wei na ki tanat ki ba penlong ya kani ka area ka snong ka jongi bangin yo jeng mentoi na kani kata kani ka jeng kwa ka jongi Ha ka juk ka por ki bu ka jingkar pa de ka sarkar, baru nong mikman. Bakin shem kialem ban pen itanat shu ya kani ka jaka kum ki lentiat ka jat shaka kram ki fencing ha ka viewpoint bat ki way kanang bakan nong ka way ka jaka ka ban kring ki nong wan jungok ai perthai. nalor nang ni nang ki ksat ki riat ki internet ngin sapen i tenamar kata na kaliang ka jongi ngi kwa ba ngin pen i ya baru ki jaka ki badan ha kani ka area ka jongi wat ka sora ngala poe du sora tenre kamdon ka riat ka bakum kani ka jaka ka jongi ka riat ka bakam internet ka riat ka bakam long jileu bha ka de kani ka jaka ka jongi ngin sapen i ya kini ki jaka tena kaliang ka jonga nga dantang kita i bentai banga kwa ban penpau ha kani ka